Sdang ka jingïapynibor ka kynhun lehnoh rebels bad ki shipai ka ri Israel hadien ka jingshah rem noh ki shipai ka ri Syria ha ka jingïalam u Bashar al-Assad. Ka jinglong jingman ha ki bynta jong ki ri kiba don hapoh Middle East, ym in nang ong shuh ba lano kine kiei kiei baroh kin kut noh ka jingïaleh da ka jingïaumsnam, khamtam ka jingïaleh thma ki ri bad ki kynhun lehnoh bapher bapher, kaba la ktah shisha ïa ka shongsuk shongsaiñ, khamtam ïa ka jingim jong ki paidbah, kaba man la ka sngi haduh ka la wanrah jingeh wat tang ban pyndap ïa ka kpoh ba thylli jong ki ruh. Hadien ka jingphet krad noh u President ka ri Syria, kata u Bashar al-Assad, napoh ka ri Syria namar ka jingbymlah jong u ban teh lakam ïa ka jingïakynad hapoh la ka jong ka ri hapdeng ki bor shipai jong u bad ki kynhun lehnoh rebels, ka la pynlong ïa u ba un hap ban shu phet ïap noh ban lait na ka kti ki kynhun rebels kiba la ïoh syndon mynta ban rung shapoh ka nongbah Damascus, kaba dei ka nongbah ba kongsan tam jong ka ri Syria, bad ban kam ïa lade mynta kum ki nongïalam ba thymmai ka ri Syria. Ki kynhun lehnoh rebels ba la lam khmat da ka Islamic ki la pyntip paidbah ba mynta ki paidbah ka ri Syria kin ïoh noh ïa ka jingim kaba thymmai bad kaba laitluid na ka kti ki shipai, bad ong ba kane ka dei ka jingsdang jong ka jingim laitluid ki briew hapoh ka ri Syria hi baroh kawei. Hynrei ka jingkylli mynta ka long ba hato kiwei ki kynhun lehnoh kin pdiang ne em ïa kane, namar bun ki bynta jong ka ri Syria bad u pud u sam hapoh ka ri Syria la synshar ha la ka jong ka jong ka kynhun lehnoh jong ki, kat ïa kaba ki la ïoh ban knieh na ka bor synshar jong u al-Assad. Mynhynnin ka janmiet hi da ki hajar ngut ki koidi ba la shah set ha ka bor jong u al-Assad la pyllait noh mardor da katei ka kynhun lehnoh rebels hadien ba ka la ïoh ban rung suk hapoh ka jaka treikam jong u President ka ri Syria. Haba phai sha kawei pat ka liang, ka ri Israel kaba don la ka jong ka shnat treikam ki shipai jong ka hapoh ka ri Syria mynta ka la lah ban buh jingeh ïa ki, namar katkum ka jingkam jong ka tnat shipai ka ri Israel la ïathuh ba kitei ki kynhun rebels ki la sdang ban pyrshang ban wan tur sha ki jaka treikam ki shipai ka ri Israel da ka jingthmu ban knieh ïa ki tiar ïaleh thma ki shipai ka ri Israel. Hynrei na ka liang ki shipai ka ri Israel ki la pynphai da ka jingïasiat ban pynher krad ïa ki. Kumjuh ruh de ha ki jaka khappud bad ka ri Syria, ki bor pahara ka ri Israel ki la pynjur bha ïa ki bor shipai ban lait na kano kano ka jingshah thombor ha katei ka kynhun rebels. Lada kam don kano kano ka jingïapynbeit ba markylliang hapdeng jong ki, ka thma bad ka jingïaleh ka lah ban mih mynta sa hapdeng ka kynhun rebels bad ki bor shipai ka ri Israel ïa kaba mynta. Hynrei ngeit skhem ba ïa kitei kiei kiei baroh yn lah ban teh lakam noh ban lait na ka thma kaban nang shyrkhei shuh shuh hapdeng jong ki.